Kajingeki Shah Thngan ki Samla Pule ke North Eastern Hills University kalakot syakalai spa prapsau kenta ke Porshibijin of Haisngi jongka arpo tarik unai wing arajar rupsau. Berkani kalawan ra kajingkem telat bat shitom jur ki Samla Pule ki belahap ban ra syaki jaka sumar. Henry kini ki Samla kim trek randian satya na ketika linti bagila shim mendawa weng yu Profesor Prabha Shankar Shukla nakakam kumu Vice Chancellor ke University. Kembancuk do bagajing ki Shah Thngan kelas sedang kesan terik unai wieng arajar arpsau hadian bu Profesor Shukla trek ban wengkam yau registrar deputy registrar bat ki officer bala keno bala shutung bi anya ki do Profesor Shukla hakani gasngi ki Dr. bat ki Nonghikai ki la Kyntu ki Samla Pule na ka Nehu Students Union bat KSU Nehu unit ki blak lam khamat ya gajing ki ban Sangeh no namar kam langshu ka babha ya ka kot ka khia jongki masuk tu ya gajing snow jongpi. Let's say your pidang kwa ban continue to makamit to come I large shop te ada pi continue sa shisni arsni te barok in Pule hospital te yo ka shukut no ka agitation jobi pe da pi singap ini da di ong bakten in suspension shipo da pi la snow biang kamet pada pi la ban continue biang da pi snow baga report kam biang lani pim snow tanat ini kam long favorable mo te ngala macam kia bhai gale banga snow ba pi de da ni snap no mengira long ki kini ngaru ngala don kon ki bakat pisia kat kata jong pi ngala don te ngala snow shisha ko ki kon na jong ka kin disini te ngala kerpat jore pisia ki ni suspension ni da jing ki mo Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.